Ka jingmih jong u MDC ka Laban Bah Mitchelwan Dkhar ban leit sam ki marbam ha kane ka Thohdieng ha ki bynta jong ka Umlyngka ka la pynlong ïa ki paidbah ban pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw. Kiba bun ki nongkren kynthup ki nongïalam shnong ki la kubur ba ka jingwan ka khlam Covid ka la ktah tyngeh bha ïa ki longïing baduk. Kumta ki la ong ba ka jingwan ai jingïarap jong u MDC ka la long ka jingkyrkhu bakhraw ïa ki ha kum kane ka por. U MDC pat ha ka jingkren jong u la pynpaw ba katei ka jingwan ai jingïarap jong u na ki marbam ha katei ka shnong kiba hap ha Mylliem ka dei hadien ba la ïoh jingtip ba ki don bun ki longïing kiba kdew jingeh na ka daw jong kane ka khlam. Ïa phi ba ha kane ka por, ka jingïarap ka jong phi, ka jingïarap ka jong phi, ngi la sngew shi hajar nguh eh na ka liang jong ka dong. Te ha kajuh ka por ruh na ka liang ka dong ngi phah khyndiat nangne da ka jingsuk. Bad to U Blei un nang kyrkhu ïa phi ba phi nang ïoh ïa ka mynsiem, phi nang ïai trei shitrhem. Khamtam ba phi dang lah ban peit shuh shuh. Namar ha ka shnong jong ngi donkam shibun ki jingïarap. Kumba phi la ju ïaid, kumba phi ïathuh ïa ki dong ki leh. Khlem bun ki dong hi hapoh shnong jong ngi ki donkam kum kine ki jingïarap, khamtam kum ka por mynta. Kum phi la ong ruh ngi ïa treikam shnong ngi ïa tip bha. Ma ngi ïa rung jan man kawei pat ka longïing. Khamtam kum ka por mynta ki don ki case te ngi ïa rung lut. Teng teng bun ki longïing kiba duk ki ngat ïa ki case. Ym dei tang ba ki bit ki biang, bad ka jingjynjar ki ngat ïa ki positive case. Ngi hap ban peit, ngi hap ban kti. Isynei sha ngi ïathuh ïa phi. Te kumta kumba ong i bah, ka jingkyntu ka long ngin ïa phikir. Ngim dei ban kheiñ sting, ngin ïa phikir, ngin ïa sumar, ïa trei ryngkat bad ka shnong, kumba bthah ka sorkar, kata ka dei ka jingïada kaba khmat duh eh. I Rangbah Dong jong kane ka dong Lumpong Deng. Bad kumjuh ïa i Bah Ain, iwei na ki rangbah iba don hapoh ka executive committee jong ka shnong Umlyngka, iba don lang bad ngi hangne. Bad dei lyngba jong i ba nga poi sha kane ka dong ka jong phi. Namar hadien ba ngi la ïa dep ban ai jingïarap kumne hapoh Nonglum, nangta ha Mawpun, ha Nongumlong, te ba ai ngi ong ba ki dang bun, ki dang bun hangne mo, nga tharai ni kiba ngi jied hangne, ngi jied, ngi la aiti ha ka shnong, ngi la jied ïa ki briew kiba dei hi ban ai, kiba donkam ïa kane ka jingïarap. Te na ka por sha ka por, kum ka jingïaid lynti jong nga, nga dei u MDC jong ka Laban, hynrei nga shong nga sah ha Lawsohtun. Te kumba phi tip hi ka Lawsohtun ka hap lang bad ka Mylliem constituency. Te nga la heh la san, nga lait ka jingpule jong nga ruh nangne na Saint Gabriel. Te ka don ka jingïadei kaba kyrpang bad kine ki dong jong kane ka Upper Shlor. Namar mynshuwa ha ka por ba ngi leit skul ma ngi ruh, ngi wan shane, ngim pat lait, ngim pat ïoh surok kali shatai sha ka thaiñ kaba ngi sah sha Lawsohtun. Ka leit ka wan ka dei beit nangne napoh 101 area. Te kiba bun bah ki paidbah kiba ngi kynduh shane, ngi ju kren na ka por sha ka por, bad ngi tip ba ki paidbah shane hi kiba bun hi ki dei kiba dang kham duna. Hooid ngi don kumba 20-30% ki briew kiba la bit, kiba la biang, kiba don kam la jong, kiba trei kam sorkar. Hynrei ba bun balang te ki dang dei hi kiba pli, kiba im ha ka rep ka riang, kiba im ha ka bylla ka nong, kiba im ha ki kam, kine kiba trei ïing briew, kiba sait jaiñ, bad kumta ter ter. Te shim ine i jingai barit mo ba ngi don hangne. Namar nga la dep ai da ki bun hajar tylli kum kine ki jingïarap. Te marwei nga ngam lah lei ei. Ka dei lyngba kane ka Nangtheh Sei Welfare Development Society jong ngi hangtai, kaba la ai ka kti kamon ka kti kadiang ha kaban pynbiang ïa kine ki jingsong ba ngin ïoh ban ai phi, namar ba kan kham i phuh i phieng i shongkun. Duwai na kaba sdang ka jingbuh jingduwai jong ngi ki rangbah, nga ngeit skhem ba phi ruh phin ïa buh jingduwai lem na bynta jong ngi. Mo na bynta jong kiba bun kiba ki briew ki ïakynduh kum ha kane ka por ka jingeh. Te na kata ka daw kane ka ïing ka sem jong i bad i Bah Mitchell ka mut ka ïai bteng haduh mynta. Te ngi ïohsngew ngi i ka khubor, ngi i ha ki news kumne kumtai, kiba ngi lah ha kine ki taïew ba la dep ngi sakhi ba ym dei ba ïaid tang ha shnong jong ngi, ïaid ïa kane ka thaiñ jong ngi baroh shatei. Thaiñ Mylliem, thaiñ mo Bah Mitchell, la wan na shatei shatei shaneng ruh. Te ïohi kane ka jingeh mo, im kwah ba kawei ka longïing kan jaw ummat lane kan ïap thngan lane kan duh ïa kano kano ki jingkhamtam ïa ki marbam mardih kiba dei shi bynta bad ka jingim jong ngi ba khmat duh. Te peit lem ïa kane, te noh synñiang lem ïa kane. Te ha shnong jong ngi ruh i don i Bah Ain, i don ma ngi, te i ong ba ngin pyndep ïa ka shnong hi baroh kawei ha kine ki sngi ki ban wan. Te khublei shibun ïa phi Bah Mitchell, ngi ngeit ba ki jingthmu babha jong phi phin nang ïai bteng ïa ki kam kiba phi dang ïai bteng, ïa ki jingleh bha jong phi naduh ka ïing ka sem. Te ngi ngeit ba kane ka jingthmu jong phi kan long hi kaba phi thmu hi kaba bha. Te ngi nang kyrmen bad ngi nang kitbok kitrwiang ïa phi ba phin nang ïoh ka met kaba koit ba khiah. kner lem ïa ka kti jong i, ka kti kamon kti kadiang, ban peit sha kane ka jaka, lehse nga lah ban ong ba kam pat da dei ka jaka ba ngin peit. Mo, lane ban wanrah lem ïa kine ki jingthmu babha jong i ban ai, ban noh synñiang lem ïa kine ki marbam sha kane ka shnong jong i. Naduh kine ki bnai ba la dep, ter ter ba ïai bteng haduh mynta Kynton hapoh Mawria bad Lumpongdeng. Mo, i khmih lynti lem bad i sngap lem ïa ka jingud jingnam lem jong ngi ki rangbah nangne napoh shnong ban ai kine ki lad jingïarap ïa phi. I Bah Mitchell, ka ïing ka sem jong i, nga lah ban ong ïa i ngam dei ba pynkhylloo namar kumba nga la ïathuh ïa phi ba nga dei ba ïeit bad nga. Mo, ka ïing ka sem ka jong i nga tharai ka dei ka jingïalam lynti jong i mei jong i hi. Namar ka ïing ka sem jong i ka dei ba naduh mynshuwa, naduh ki por mynshuwa hangne i dei ka ïing ka sem kaba ju ïarap ïa kito kiba, ki marjan ki marpar ne kiba ïohsngew, kiba don ïa kano kano ka jingeh. Te kane ka ïing ka sem ka dei kaba ju ïarap. Te kane ka por ka mut na ka liang jong ka ïing ka sem, i Bah Mitchell i bteng ïa kane ka kam. Ngam da, nga lah ban pynkhylloo ïa i ba kum u khun, lane kum u dkhot jong ka ïing ka sem u bteng ïa kane ka kam. Te ka dei ka kam kaba, lehse kaba kim kwah na ka ïing ka sem, lane na ka liang jong i im kwah ba in ïohi ïa kano kano ka ïing ka sem kaba don ïa kano kano ka jingeh ka jingkyrduh. Khamtam eh kum kine ki por kiba ngi la mad naduh snem ba la dep ïa kane ka jingeh na ka daw jong une u khñiang jingpang. Te kata ka dei kaba nga shu ïathuh ïa phi khyndiat haba ïadei bad ka jinglong jong ka ïing ka sem jong i Bah Mitchell. Ïa phareng, charity begins at home. Ka jingleh bha ka sdang na ïing la jong. Te ka ïing kaba nga dei ban peit hangtai nga la dep mo, nga la dep ai naduh sha dong. Hangtai ruh sawdong ka la ban constituency ba la kawei. Te nga phai khmat sha kane ruh ka ïing. Kane ruh ma ngi ha kajuh constituency. Ka dei ka ïing hi. Te ngi phai khmat sa sha kane ka ïing. Kaba ma phi phi don kiba ïajan. Bad ngin sa lada U Blei u kyrkhu, lada ngi pahuh ngi pahai kumne, ngin sa kner sa kiwei pat ki bym dei ruh ki marjan marpang ba kham jngai ruh. Ha kaba ka jingïadei pat ïadei doh ïadei sna. Ngi long ki paid Khasi Baïa.